Kohmen ko para how try Jesus Christ. Teng ha ka jing em jungi ni shamba ka donut jungi ka suda ka donut jungi ka thli. Te na kane ka daw ni sabu jingkali ba balai nga don hang ne ha perthai balai nga im hang ne ha perthai ka ai ka jing thmu jong ka jing em jonga ngani ka ai ka jing mut jong ka jing em jonga hatu play udon ne la da udon balai usha ya ka jing snau suda ya ka jing snau thli ha po don jongi balai usha ya ka jing snau si ya ka jing janjar ha ka jing em jongi la da udon balai usha ya ka jing janjar ha ka jing em jong kito ki ba buat ya u la don ni wei isamla na Israel ibadai na kanyam ju bat mentai la klalong Kristen dekat bai dang don ha kanyam ju mairu isyam ya kaju ka jing snow thli ka jing snow suda ha bod on jong e te enda ila dep ya ka jing pule jong e ila pendep ya ka jing pule jong e te ilik long army hadu arsenal te hakapor bai dang long army ila yo jingpang imdon hakamet ka bakot ka bakia ba te hakaju kapor imei bat ipara jong e maki la kolong Kristen maki ki don hak kamet ka bangkot ka bangkia te kine kijing janjar kine kijing ja ka jing e padari ka sam jong e ki penlong ya ka ban siau ya kata kajing suda ya kata kajing snow thli hapo do jong e bat isa kaliba hatu play udon na la dau don ulong shisha basliu namar usha ya kajing janjar ha kajing em jong imei bari para joi ho oi mai klampan kelalong Kristen Henry ya ki bakila abut yo jisu te balai usha ya kajing janjar ki kadau ko omba ngamget au play namar ba usha ya kajing janjar ha kajing em jok itu ki babut yo te kata kajing snow basuda jing thuli kala don ha bo kado no joy hoi kalik trai lekta kalik berki perlok jongka kaya reki kaya kran kai berki henry pamton jing em ha bo do no joy kabamot kamton jing kemen kamton jing sup kamton jing e ha bo do no joy kamton jing em teh koi kesni ki paralog jongka badai Kristans kilawan syaka berki ai jingmut yaka ba ban le join yaka group ba ki study ka Bible ki pule ka Bible ki wat jeliu yaka jingmut ka Bible te mai ilong hoi ngan sale te koi kesni ila lay join bat kata ka group ba pule ka Bible study ka Bible teman kesni kala duwai ba ublay wan paw ka jingim jongi ba ai ba ublay unle ka kampala ka jingim jongi mit bat sni kala duwai te ka wi kesni ka ba grang dam ko siu ha ka jing duwai jongka kajing shai ka wan ha ka do no choi kajing shai ka tap ya ka do no choi te kata kajing snow suda kajing snow thali ha po do no choi ka cha te kayo ya kajing man kayo ya kajing suk ha po do no choi hoit kane ka samla kadang don imei jongka ipara jongka kadon ki paralog jongka kadon ka spa ka phau kadon ka jing stan bat kine ki ai paro kimla ban ai jing kerman jing sup ban jing e jaka
Kumpaong haka jutang keparim haka kitab Ecclesiastes. Bagi negi ai baro kepada nang ni pratai kimla pan ai. Jingkermen jing suk bajing ye jingi hanrei tang ublei ubala pan ai jing suk bajing ye. Tekum ke jing sunggu ya ublei. Bakala yo ya ke jingkermen ke jing suk ber ke jing ye hapo to nur jongka. Kala lek keleng ban ya rap kham tamme ya gitu kiba im hasrok di bonton yeng bonton sen badru kalai rap ya gitu kiba terai bad baim bale kam auria kum kecing songo ya ublay ka ong kum ne bangala yo ya kecing kerman ya kecing bari kecing sup na ublay tengah kuah ban samlem ya kata kecing sup kecing bat kecing kerman syaki way te ko hamen ko para ha kecing em chongiro ladang idon kum kine kecing yo mat ha kecing em chongi kum kecing sup thali kecing sup suda kum kecing janja kecing susi kecing em chongi ngidon kam manduai ngidon kamru pan beli ya kido nuot jongi kanan ba ublay unwan sa hapudo nuot jongi kumpa ong ka kitab jong Jacob ni ka sithi jong Jacob balada milai shajan jong ublay un sawan hajan jongi Pakistan kalong shisha kabadon kam yangi ban shim one step ban ublay ladangi shim tang shi step ublay un sa shim shi hajar step ban one shangi tikadon kam yangi ban phai shi ublay ban duai ban pli ya kadon not changi ban shim shisha ya kata kecing sup kecing kemen idon kampan yaisa ha kecing ejo idon kampan yaisa ha kecing ejo kanang ba mau un ai kata kecing kemen kapapura kupleshibon